Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad duwan ba long Blei. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad duwan ba long Blei. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad duwan ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka por kaba phylla, ha kane ka por kaba dap da ka jingai, ngi wan sha me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi da kaba pynpaw ha khmat jong me ïa ka jingangnud ba bun jait kaba ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Kumba u nongthoh Psalmist u la thoh ha ka Salm 13, ngi ruh ngi ud ha khmat jong me. Tad lano, A Trai, hato men klet ïa nga junom? Tad lano men buhrieh ïa lade na nga? Tad lano nga dei ban shah shitom, ban sngewsih ka dohnud bad sngi bad miet? Tad lano u dusman un jop halor jong nga? To pyrkhat bad to ai jubab, A Trai ko Blei jong nga. To pynshai ïa ki khmat jong nga. Ïoh nga ïohthiah ha ka jingïap. Ïoh u dusman jong nga u ong, nga la lah ma nga ïa u. Ïoh ki nongshun ki ïa kyrkot ba nga la kyllon. Hynrei nga shaniah ha ka jingïeit jong me. Nga sngewkmen namar men pynim ïa nga. Ngan rwai ha U Trai namar u leh bun ïa nga. Ko hynmen ko para, katba ngi shim bynta ha kane ka jingduwai jingisynei jingblei, ngin duwai ryngkat bad kane ka Salm. Ko Trai, tad lano men buhrieh ïa lade na nga? Mynta ka sngi, ko Trai, pynpaw ïa ka burom jong me ha ka met jong nga, ha ka mynsiem jong nga. Khublei shibun ruh ha kajuh ka por me la kyrkhu ïa ki khun jong ngi. Me la kyrkhu ïa ki khynnah baroh ba la ap ïa ki result. Bun na pdeng jong ki ki la ïoh ïa ki result babha. Kyrkhu, ko Trai Jisu. Kumjuh ruh pyntngen ïa baroh ki khun ki bym pat lah ban lait ha kane ka exam. Katba ngi wan sha me ha kane ka khyllipmat, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pyntngen ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka bor jong me. Ko Trai, ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ngi duwai na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Kyrkhu ïa ki, pynkhoit ïa ngi ba ha ka bor jong kane ka Salm kan nang treikam halor jong ngi, ha ka met jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka jylla jong ngi baroh kawei. Tad lano, ko Jisu, ngin ap? Ko Jisu, jubab ïa ngi, jubab kloi ïa ngi. Kyrpad ïa U Blei U Kpa jong me ba un dup pynsangeh noh ïa baroh kine ki jingeh kaba ngi don ha khmat jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban mane laitluid ïa me. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi duwai ïa kane ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sim ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sngewbha ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa ka peit bad ïa kiba ïam. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. U Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. U Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shnong Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka um oliu ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka kam phylla bad ka jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka durluktin ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba pynman hok ha ngi ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen ïa kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingïathad kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ïa ka dohnud jong U Jisu kan long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ïa ka dohnud jong U Jisu kan long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ïa ka dohnud jong U Jisu kan long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, kumba ngi la duwai, ngi shaniah ha me. Kane ka long ka kyntien kaba mih naduh ka dohnud jong ngi ba ngi shaniah ha me. Ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai, ngi shaniah ha me ko Jisu. Hooid ko Trai, ngi don ka jingangnud, ngi don ka jingsngewsih, ngi don ka jingpang, ngi don ka jingshitom. Don bun ki khun kiba lynga mynsiem. Mynta ki khun jong ngi ki la ïoh result. Mynta ka jingangnud jong ngi ka la sdang. Shano ngin phah ïa ki ban pule? Ko Trai, kyrkhu kyrdoh baroh ki khun jong ngi kiba wad admission ha ki college bapher bapher, ba ki nang ïohsuk ïa ki admission. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh, pynbiang ïa ka jingdonkam jong man bun ki ïing ki sem ha kane ka por kaba mynta. Wat ban bai siew bai skul ruh ki don bun ki jingeh ha khmat jong ki. Ngi wanrah ha me ïa kita ki jingeh baroh, ba men nang pynbiang noh ïa kita ki jingdonkam jong ngi baroh, ba ki khun jong ngi kin ïaid shaphrang, ba kin long ki lawei jong ngi, bad kin long kiba stad ban ïada ïa ka ri, ka jaitbynriew, ïa ka jingngeit jong ngi baroh. Ko Trai, kyrkhu ïa ki baroh. Ko Trai, ha kane ka khyllipmat ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh, ba men nang pynkloi, ban pynkoit pynkhiah ïa ki ryngkat bad u nongrwai Salm. Ngi ruh ngi duwai mynta ba men nang ktah ïa baroh ki khun jong me, ïa kiba tlot mynsiem, ïa kiba tlot ha ka met ka phad jong ki, ïa kiba la kyrduh mynta ha kane ka por. Don bun kiba la rain ban pan jingïarap na kiwei na ka sorkar, namar ka ktah ïa ka burom jong ki ruh. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Pynkloi ban jubab ïa ngi kumba ngi duwai. Tad lano nga dei ban shah shitom, ban sngewsih ka dohnud bad sngi bad miet? Tad lano u dusman un jop halor jong nga? Ko Jisu, wan jubab noh kloi. Beh noh ïa u dusman. Beh noh ïa ka khlam na pdeng jong ngi. Beh noh ïa ka jingpang ka jingshitom na pdeng jong ngi. Lada dei ka mon jong me ba ngi dei ban shah shitom, ai bor ïa ngi iwei pa iwei. Ai pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong ngi. Pynroi ka jingngeit jong ngi ban ïohi ïa ka kti jong me, ka jingdon jong me hapdeng kane ka jingpang ka jingshitom. Ko Trai, pynkhuid ïa ka jylla baroh kawei, pynkhuid ïa ka ri jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki doctor, ïa ki nurse, ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki bishop jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam jong ka ri bad ka jylla jong ngi. Ko Trai, ïada sumar ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Ai ka met ka phad jong ngi kan nang ïoh bor, ko ki men ko para. Aiti ha kane ka khyllipmat ha khmat U Jisu ïa ka jingngeit jong phi, ïa ka jingshitom jong phi, ïa ka jingpang jong phi. Kumba U Trai u dang jubab ïa ngi, katba u nongthoh Salm u la to pyrkhat bad to ai jubab. To pyrkhat bad to ai jubab ïa ngi. Duwai ha khmat U Jisu mynta. To pyrkhat ko Trai, haduh katno snem, katno bnai nga pang nga shitom. Katno bnai, katno snem nga ïaid ha kane ka dur. Nga la kwah ban kylla kaba mut. Hynrei nga shngop, shngop ha ka pop, ko Trai. Pyllait im ïa nga na ka pop baroh. Pyllait im ïa nga na kane ka jingjynjar kaba nga don. Ko Trai, la katno snem nga la duwai ban ïoh jingsuk bad ka jingïatylli ha ka ïing ka sem. La katno snem nga la duwai ha khmat jong me ba ngan dup lait na kane ka jingmlien basniew. Wan ïarap ko Jisu, wan ktah ïa ngi ko Jisu, wan pynkhlaiñ ïa ngi ko Jisu, wan krat lynti na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka lawei jong ki khun jong ngi ruh ha kajuh ka por. Ba kin ïoh kloi ïa ka admission ha kaba ki pan ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh, ko Trai, pyrkhat bad to ai jubab, A Trai, ko Blei jong nga, to pynshai ïa ki khmat jong nga, ïoh nga ïohthiah ha ka jingïap, ïoh u dusmon jong nga u ong, nga la lah ma nga ïa u, ïoh ki nongshun ki ïa kyrkhoh ba nga la kyllon, hynrei nga shaniah ha ka jingïeit jong me. Nga sngewkmen namar men pynim ïa nga. Ai kane ka long ka jingkyrmen jong ngi ko hynmen ko para ha kane ka khyllipmat katba ngi duwai. Hynrei ngi sngewkmen bad ngi shaniah ha ka jingïeit jong me. Nga sngewkmen namar men pynim ïa nga. Ko Trai, pynim ïa kine ki khun baroh da ka bor jong kane ka Salm. Ai kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me, ki nang ïoh jinglaitluid, ki nang ïoh ïa ka jingkmen ha ka dohnud ka mynsiem jong ki. Ai ka met ka phad jong ki ka nang ïoh bor thymmai mynta. Na pdeng ka jingjynjar ngi pyrta ha me mynta. Na pdeng ryngkat bad ki jingpang ki jingshitom ngi pyrta ha me. Ko Trai, wan jubab ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, tah ïa ka met ka phad jong kine ki khun, tah ïa ka dohnud, ïa ka kyllon snam jong ki, ko Trai, ïa ka ter jong ki, ko Jisu, ïa ka snier, ïa ka kyllai jong ki, ïa ka thied jong ki, ïa ka shing jong ki, ïa ka khlieh jong ki, ïa ki khmat. Don ki khun ki bym ïohi bha ïa ki khmat, don ki khun ki bym ïohsngew bha ïa ki shkor jong ki, don ki khun ki bym lah ban kren, don bun ki jingeh ha ki shyntur jong ki. Ko Trai, don ki khun kiba pang ha u ryndang jong ki, ktah ïa ki. Kito kiba pang thyroid, ai ki nang ïoh bor thymmai mynta ha ka met ka phad. Kito kiba pang ïa ki tyrpeng jong ki, ban rah kti, ban rah ktiar ruh ki shitom. Ko Jisu, pynkhlaiñ noh mynta ïa ka kti ka kjat jong ki baroh, ïa ka met ka phad jong ki baroh, ïa ki longkmie kiba angnud ban ïoh khun, ko Jisu, men nang kyrkhu, men nang pynshlei mynta. Ïa ki longkmie kiba pynkhreh ban khaw khun, ko Jisu, kyrkhu ïa ki mynta, kyrkhu ïa ki kyllon hapoh jong ki. Ai ka jaitbynriew ki nang roi parum pare da ka bor jong me, ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, ngi hukum mynta ïa baroh ka bor jong u bymman ban phet noh na pdeng jong ngi, na ka ïing ka sem jong ngi, na ka met ka phad jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ha ka kyrteng jong me, da ka bor ka itiar jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynshlei halor jong nga, nga theh, nga dumok bad nga beh ïa baroh jait ki bor jong u bymman, u ksuid, u kret, tyrut ka smer, shuar ka taroh, jingsniew, jingsmeh, jingpang, jingshitom, bit kaba baroh na pdeng jong ngi. Khamtam ïa kane ka khlam Covid, ko Jisu, ha ka kyrteng jong me, pynduh noh ïa kane ka kniang na khmat jong ngi, ko Jisu, na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi, na ka pyrthei baroh kawei. Haleluia, Jisu, Jisu, jubab ïa ngi, ko Jisu, jubab ïa ngi, ko Jisu, jubab kloi ïa ngi, ko Jisu, ba ngin dup long ki khun kiba janai, kiba khuid, ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor, ai bor mynta, ai bor mynta. Pynkhwai, pynkhia ïa ngi mynta, Jisu, pynthymmai ïa ngi mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit pdiang ïa ka jingai na u Jisu. Peit ïa u Jisu ha ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, bad kyrpad ïa u naduh ka dohnud, kyrkhu ïa nga ko Jisu, ba nga pdiang da ka jingngeit ïa ka jingkyrkhu na me. Halor ka met ka phad ka mynsiem, halor ki ïing ka sem jong nga, halor ki khun ki kti, halor ki mei ki pa, kiba ïeit ba thoiñ, kiba pang, kiba shitom. Ko Trai, pynkhoit pynkhia, pyllait lut ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, kynmaw lashai ka sngi ngi don program janmiet ruh, naduh lashai haduh 14 tarik bnai August, bnai une u bnai, ngi don ka jingduwai novena khyndai sngi lynter. To pyrshang ban ïashim bynta ïa kane ka novena khlem pyndukut baroh khyndai sngi, shim bynta, ngi don ka jinghikai ruh khyndiat, bad jingduwai rosary, bad ka jingduwai novena. Ïa ka novena ba ngi la pynkylla ha ka ktien Khasi, ngin sa phah sha ki group, lehse ngin sa buh ruh ha ka post jong kane ka channel, phi lah ban shim na kane ka post ne ka group. Kito kiba ïohsngew ba share lem bad kiwei, kito kiba kwah print out ruh phi lah ban print out, phi lah ban duwai lang naduh lashai ka sngi. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi, sa nang pynphriang ruh ïa kiwei ruh ïa kane ka jingduwai, ba ngi katba ngi bun ngut ngi duwai lang, ka long shisha ka bor ban pynkyllon ïa u bymman na ka mat jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.